Ha? Ba di, shu kynduh ma. Shu kynduh di, nga shu rah mynmiet shibit. Ai dep lu am, dep song lu am. Dah, sama naik dah. Dah, dah. Ta boss, namon ma? Bede village i Marmaroi. Paralok. Ni jaka kena poi, na dep trek ta. Poi shini jaka. Ride and swim. Balai. Sdung se. Hana ki ong hana ba nga sdung mat. Go. Hai. Tut de. Yo, sorry. Yo, shong song tut bas ne. Vrr, tar. Nice. Nice. Sorry, nga piu. Adi kti king kam ibang. Tribal mania. Lai, lai. How's it? Baha. Nice. Joha. Oh, baha. Ha? Best at Joha. Te paralok kumno baroh, la slem kan kynduh biang shisien. Te kane ka dei ka juice cooking session kaba khyndai. Bad mynta ngan hikai phi ban shet doh jyllad, kaba shet por hyndai, khlem ai piat, khlem ai jingshoh, khlem ai ei ei. Te ka dei ka syrwa doh sniang kan, tangba ym donkam jingshoh, ym donkam ei ei, ki shu ong doh jyllad. Ha por hyndai ym don jingshoh, ym don ei ei, ki shet kumne ka bang ha, ka dei syrwa doh sniang buh phan. Mo, sa ngan pyni kane mynta ba suk ha ban shet. Ngi donkam tang phan ba la ot nud, mluh bad doh sniang. Tang kumta, mo, ba u khiew siang. Ni dei paralok jong nga mynta ban ïarap nga. Doh. Thap ne, pyrngat ko doh. Ai um bai tang diat diat bai. Mo. Doh sniang ni kam slem ban i. Yang la rngat biang kumne, ai um biang, ai tok tok tok, bad ai pathar um, dei ban ai bun. Ba ai bun ji i bang ra ban shet, jynta kan, dei ban ai tok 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 bai. Ba kan jem kloi ka doh. Te da ka la jem ka doh hyndia. Ai thep phan, da thep phan, thep mluh, ai um, pynthlam, along. Mo. Te kane peit ka um ba ar, ka khleh rngat biang, mut theh um biang mo, shisien. Ai mon ka um tong tong. Ai shiteng. Shiteng. Theh biang, theh biang, biang. Da ka la jem ka doh hyndia, phin thep u phan. Phan da kynmaw te ot nud. Ot sawliang tu, ot nud namar ba ot jrong bang re syrwa Dohsniang kan. Kane syrwa Dohsniang jylla. Bang re thep phan. Mat sa jem pat mo. Theh um ban tap ïa u phan. Syrwa, tip syrwa mynta por tlang kan bang ha, por ba bam khluit, bam trongbai. Ish, bas ha. Trongbai te nga thied mynne. Kane ka trongbai nga thied mynne ar song, nga shet kane kan bang ha ba ka trongbai. Ngam shet ta sngi tang ba nga shet, nga sa pyni next cooking session. Next cooking session nga shet trongbai. Ba ngan pyni bam syrwa mo. Katba ngi dang ap ïa une u phan ban jem, ba doh ban jem. Nga kwah ïathuh ïa phi kane doh jyllad. Doh jyllad. Ka dei katu ka syrwa Dohsniang ba u phan shit bam ha ïing, shit bam ha dukan. Tang ba ym da kam ai piat pat. Kiwei ki ai piat, ngam ai piat. Ta ka daw ong doh jyllad, namar ki shet ki hyndai thai, ki briew hyndai thai. Ka por pat don piat, pat don jingshoh, ki shet ne ka bang ha. Paralok, peit phan la phuh, snai tang tak mo la pra. Peit, la pra eh. Sna phuh phan kumne ka doh la long. Ba mynta ba dang kam dei ban ai tang kam um shuh tang diat ban thnam ban ïoh mynshet tang kumta sa rah noh mo. Ai last kane ka um. Ban ïoh mynshet. Sa rah noh, ta thnam kane sa rah noh. Te paralok kane la long. Baroh khoit la long kane. Syrwa Dohsniang. La long tap noh mo, flip noh nga kane ruh. Te paralok nga ong ba nyngkong eh nga pan map, mo shu eh mo namar ba nga kham ïoh shet ki por. Bun kam, kumba ju ong nga, nga man ka por nga leit shang, nga leit jngi, leit trek, nga leit pynhun ka mynsiem ïa ki jingsngewtynnat jong nga. Te katu ka dei ka jingshet jong nga kaba suk tam trai. Ka jingshet Khasi kaba suk tam ka dei kane doh jyllad, ym da kam piat, ym da kam ei ei, tang mluh, Dohsniang bad u phan. Tang kumta. Te next time ngan shet noh trongbai. Next session ngan shet trongbai. Nga kular ki dus ba ngan shet trongbai ngan pyni. Te namar ka ïahap ha dei por tlang, bam jakhluit, syrwa, trongbai, bas ha. Kum kane ba shet mynta ruh phi bam ba soh saw sdieh ruh bang. Tung tap, tylliat ne ba sdieh. Nane tang ba sha ruh, bang ha. Te kumba nga ju ong ma ka por da phi sngewtynnat ïa ka jingshet jong nga. Sa pynshare lang shuh shuh shuh. Bad sa mo like, subscribe lang. Te da don ei, da don kano kano ka jingkylli ne ki questions ei, sa message beit tu ha YouTube jong nga. Ngan sa reply beit mo. Ngan sa reply video ne ngan sa reply da message ruh. Bad kawei, da phim pat ïohi kito ki jingshet jong nga ba mynshuwa. Ïa kine ki subscribers ba thymmai, viewers ba thymmai, ka link ka don ha description. Baroh khoit kito ki jingtah jong nga ba mynshuwa mo. Te khublei shibun, sa thiah suk, sa kynduh pat next. Bye.